Nakadaw ka jingma ka baap ba ennom yo ka jing kershan bat bandu ya ka kerdan na ka Jakat rekam jong u menteri rang badu ka Pakistan Imran Khan ha ka singi thok ding balala ula ong ba ka jing im jong u kadon hapdeng ka jingma he nong yalam jong ka Pakistan ula ong ba ula tip syapang ka jing syak persya ya nadu unailar jong usnam arhajar arpawai ong ki khubor ka Geo News katanat yada jong kari haki khandayat sngi ki baladap kalayat hu bakala lap sabut persya ya menteri rang badu kari ong ukhan daka ba benrap baka jing persyang ban penyap klep ya kadai ke baladap penkrek lupa na kalyang menteri katanat ajing tip ka Pakistan Fawad Chaudhry ula ong baka jing suba halor ka jing tumusiat yap ya Imran Khan kadai ke bala yo jing tip da kitanat yada kari ong ki khubor ka daun hadin kini ki jing yo jing tip la penjari ya kilat pahara na ka benta menteri rang badu kari kat kum kara jong ka sorkar ong menteri katanat ajing tip unong yalam ka Pakistan Tehreek-e-Insaf Faisal Wauda uladap ong bakate ka jingkam ban siat yap ya menteri rang badu kari kadai na kadaw ka jing kentat jong ba uthmu bandi ya kari kabala lap badan kisabut persya ya na kilyang ki risap ngi